Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan batai ïa phi sha ba hatei hapoh Nongstoiñ ruh phi la lah ban ïoh free u jingdih lada phi thied ïa u powder ïong. Te kumno phin pyndonkam ïa uto u jingdih? Ïa uto u jingdih lada phi don fridge phi lah ban shet lut beit uto baroh khoit kumto. Te phi lah ban ai 14 pela ka um, te sa pynthnam sa mad haduh ban da bang. Te la sngewthuh ba la bang, te la biang. Te da phi dih dih beit shi shi pela shi sngi kumto, te da dep u jaw bha, te tang shiteng pela la biang. Te lada kat ban biang kumto te ka mut shi pela la biang. Te ba ym dei re ban long blad than ban ym sngewthuh re ba u don jingmad. Dei ban ïoh hi kane kato ka jingmad ïoh ba um treikam pat thait te. Te sa pynthnam bha kumto, te da dih ïa une u jingdih, namar hangne u sohmylleng ruh nga la khleh lang. Te phim donkam shuh ban bam sohmylleng kein, namar hangne ruh u la don te u sohmylleng. Te da dih, da la dep dih pynap lypa ka pela ban kynruh ïa ka shyntur ban lait duh ki bniat. Te sa dih beit man la ka sngi shi kynta shuwa ba phin bam. Te kine kiba pyndonkam ïa ki umphniang pynjah ñiewlieh jong ngi, te ki don kiba pyndonkam da kiwei pat ki shampoo, te u slem bha ban khiah. Te da phi kwah ban khiah kloi tang shi snem hi, te pyndonkam lang beit kine kiba ai ma ngi kein, kum ka shampoo, ka umphniang, te u powder ïong, te une u jingdih te mynta nga ai free, te bad ka snat. Te kine pat ba kwah ban tah henna, phi lah ban khleh ïa u henna bad u powder ïong. Te kine pat ki bym pyndonkam re u henna, phi lah ban tah henna da uto u powder ïong, shet ïa uto haduh ban da sboh ban da long kumto ba khleh rong hi, te phi tah kumba tah henna kumto kein. Te ka mut kan ïarap bha kein, kan ïarap bha, kan ïarap kloi. Te wat ju phut, wat ju tah shuh ki rong chemical, te une u jingdih man ba phi lut phi leit shim beit ne em. Te ka mut phin ïoh beit hi ïa ka jingkoit, ïa ka jingkhiah kein, kumno kumno shi snem phi la dei beit hi ban khiah. Te lehse don ki wan thymmai ha kane ka channel ka jong ngi, te ngi ai ka umphniang pynjah ñiewlieh, umphniang ktha, pynjah ktha, ka umphniang bang mat te hap shim lang bad ka umphniang jah ktha. Te ngi ai ka sabon sait khmat kaba best bha, ka sabon sait khlieh, te ka shampoo, te u powder pynsangeh jinghap shñiuh, te ngi ai ka sunscreen ruh kaba best, te ngi ai ka dawai khait, ngi ai ka dawai piles. Tangba ki dawai piles te phi hap ban ong shuwa kein. Te ngi pynduwai briew ruh, te lada phi kwah ban ïakynduh bad nga, te phi lah ban shu phah message lypa kein, phah message lypa sa ong ïa nga ba ngan sa kynduh ïa phi, ngi pynduwai briew ruh. Te kaei kaba U Blei u pynpaw ha ngi ruh ngi ïoh ban ïathuh sha phi sha, ban hikai ïa phi sha kumno ba phin ïaid shaphrang. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit, ïaroh ïa U Trai.